Kanigade ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Plia ka President Draupadi Murmu ya ka jingalang kilat na kijala kari India baru kawai hendin ka singi ha New Delhi. Ai jing menjur ka Cabinet Committee ka bape ikikam ki bedai ba kayo ka kot hakari India halor pratali ki project na ka benta ban shna ya ki National High Speed Road Corridor ka Guwahati Ring Road kan long kawai na kini ki project. Batla play ya ka Durant Cup 2008 ha Shillong hanin kasingi. Job ka Shillong la jong FC da Shikol ya ka Tribhuvan Army FC ha ka jingele kai ka baningkong jong ka Group F. Ki khubor ki babnya. Ka jingelang jong kilat na kijala kari India baro kawai kala sedang nadu hanin kasingi. Ka President Draupadi Murmu kala play ya kani ka jingelang ha Rashtrapati Bhavan ha New Delhi. La penya ya kani ka jingelang da ka President kari India But kani ka day kasin ka baningkong ba ka President Draupadi Murmu kalapan ya kani ka jingelang ka banlong nakabenta arsngi. Habakren ha kani ka jingelang ka President Draupadi Murmu kala kentu ikilat jong ki jalaban ai jingmut halor kilat ki ban wanra ya ka roi ka par ka bakudup lang ya baro kentop ikijai ben riu luom bat ki bakham sa dien. U Vice President Jagdeep Dhankar, U Menteri Rang Bakdu Narendra Modi, rengkat bat ki wede ki Menteri Sarkar Pedeng, kilayadan rengkat hakani ka jingelang. U Menteri Rang Bakdu Narendra Modi, U laong bakani ka jingelang, kalong karensan ka bakong san hakaba kilat jong ki jela, kila ban ya peliu jingmut halor kumno ban wanra ya ka roi ka par, halaki jela, bat kumno kila ban syakri khambha ya ka imlang sa lang. Kimat jinga keren hakani ka jingelang ki kentop ya ka jing pentrikam ya ki lai tali ki an bathamai ki bante lakam ya ki kam sniu ka jing penthamai ya ka jing puli ha ki kardan ki bakham shaneng bat kiwe ki kam penroi ki badai ban bu hakman ki lat ki belawan na ki jala ba pher jong kari shakani ka jingelang ken ya thir jumut halor ki te ki mat haneng ha ki ken huon ki bala phya ya ki Ka Cabinet Committee ka papet ikikam ki bedai bat kayo kakot hakari India kala ay ka jing menjur halor pratali ki project na kabenta ban shna ya ki National High Speed Road Corridor ki balong ki surok barat ba hagi benta ba pher hakari. Ka jing thmu ban shna ya ki ni ki surok ba kalong ban kampen stat ya kalai kawan ban pen kelu ya ki surok ba bat ban kampen bha ya ka jing penyasno lang ba ki surok ya ki jaka ba pher hakari. Habakran ba kinong patay khubor ha New Delhi hinin kasngi u AKASHVANI Vaishnav Menteri Katnat patay khubor jang ka sarkar pedeng ulaong ba kini ki project baro pratali ki habha bat ka jing thmu ban penlong ya kari India ka badap babyang hadu usnam arajar saupo hinyo kawai na kini ki pratali ki project kadai ka jing shna ya ka Guwahati Ring Road ka ban pentrai hakilai benta laong ru ba kum shibenta jang ka ni ka project an sa thaw ya ka jing ki ka ba bha halor jang ka wa Brahmaputra Kani ka Ring Road kan penyaso ya ki sorb ki shnong ki bakham karpang ha ka thain sate lammingi kan thop ya ka Siliguri, Silchar, Shillong, Jorhat, Tezpur, Jaigi, Gopha, bat ka Borpeta. Ki khatsan tali ki seng ringkat ki dorbar shnong hapo kalama jong ka Meghalaya Rural Tourism Forum MRTF kila ai da kashiti sha Menteri Rang Ba Conrad ke sangma bat Menteri ki kam jongok kai perthai uba Paul Lingdo hakaba kila krenshai bakin shushong khap brip ya ki jingle don bor jong ki seng bhalang ki ba penthut ya ki nong jongok kai ki ba wan chaka jela da ka ba penwet ya kaya kayang jongki ka MRTF kala ong baki jingle ki bakum kini de ki sang bhalang kan penting pensmiet bat kta ya ka jing sngo shngain jong ki nong jong kai ki bawan kai shaka jala Meghalaya bat kan lamru shaka jing du kamai jong ki tu ki ba im jasngi leng baki kam ki be dei bat ki nong jong kai kani ka forum kala karpat ya ka sarkar ban pentikna ba ka jing shong suk shong shngain kan ne ha ka jala baro kawai namar kani ka long ka bakong san na ka benta ka jing roi ki kam jong kai perthai ka balong kawai ni kilat kamai ka badang shus dang su thiet ha ka jala Ka Sarkar Meghalaya kala thaw ya ka Rationalization Committee ban khmi bnya bat penshongnya ya ka jingdawa ban penkiu tulop na ka benta baro kinong trai ka SSA ha ka jilla ki bamdei kinong hikai ya ka ni ka committee ka ban kenthop ya arphongot ki dkhat an lam khmat da u commissioner bat secretary katnat puliputhi u Vijay Kumar Mantri Ya kani ka jing pentip la ai shakinong mi khmat jong ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association kibala shakhot shaka jing lang kabala long ha ka kamra tarikam jong Menteri Rang Ba Conrad ke sangma hanin ka sngi
Henry wat la ka sarkar kala shem ya kanika rai la ong ba kini kinong trei jong ka SSA ki badang ya khit menta kila kut jingmat wan betangi ka jing persha da ka basong kalai mongor tat hadu bakin da yo ya ka jing dawa jong ki ban pen ki ya ka tulap jong ki da prapho na ka shispa kani ka dai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka sor Shillong kala sakhi hinnin kasni ya ka jingale akai ka baningkong jong ka group F jong ka Durand Cup 2024 ka balong ka lempung yale akai football ka bala rimtam ha ka doba Asia ba ka ba paunam ha ka perthai baro ka wei ya ka ni ka jingale akai la penlong ha Jawaharlal Nehru Stadium ka badang depshna thamai ha polo ha ka jinga khon ka baningkong jong ka ni ka lempung ha Meghalaya ka Shillong la jong FC kala kandu persha ya ka Tribhuvan Army FC jong ka Nepal ka Shillong la jong FC kala job da shiko la not lengba ka kol ba u wadajit kansai ring klem ula yo ban thap ha ka kala stem Hashwa jong ka ni ka jinga khon la penlong ru ya ka jing play ya ka ni ka lempung ka bala pen itna da bun ke jing pen bernya de ke riu don sap jong ka Meghalaya O Menteri Rangba Conrad K. Sangma ula plia ka niga lempung rengkat ka jingya dan lang jongki sembut Menteri Rangba ka jela ki bakan thop ya uba Preston Tensong bat uba sniaw bhalang dhar lambat Menteri ki kam sports uba Shaklar Warjari bat Chief Secretary ka Meghalaya uba DP Walang IAS Hakani ka jing plia la dan ru ki he nakaliang ki sipai kan thop ya Air Marshal SP Dharkar u Air Officer Commanding in Chief Jongka Eastern Air Command u Lieutenant General Sanjay Malik u General Officer Commanding ka 101 area u Major General Rajesh A. Moge bat ki wei de ki officer rangba habakran hagani ka jingelang u Menteri Rangba Conrad K. Sangma ula ong ba ka sarkar kan sasdang ya ka Mission Football 2.0 ka kanwon ke menteri ka sarkar Meghalaya kala ay ka jing menjur ban wanra kattu kat ni ki jing pen kala hapo ka an ka bapet ban hap pen rong kerteng ya ki nong trai bela ki bawan na bar jela kat kum kani ka jing pen thamai la menjur ba ki tu ki bapen khen ya ki kendon jong kani ka an na du ki bawan ra nong bela ken ngat hakakuna ka bahadu silak tengka baro sikata ka dor bandan kuna kala julong tang san hajar tengka Yakani ka an latip kumka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act 2024 ka kanhun ki menteri kala rairu ban pendan kam ya ka Crime and Criminal Tracking Network System ban yo ya ka jingtip ka babnya halor ka bhakaman jongki nong trai bela ke bawan nabar ha ka jilla ka office jong District Medical and Health Officer Jawai ka office jong Deputy Commissioner Jawai bat ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong rengkat bat kiwai kitna trekam ken penlong lang ya ka Integrated Health Campaign ha ka District West Giant Hills bat lasdang ya ka ni ka campaign nado hanin kasni ka jing thmu jong ka ni ka campaign kan long ban ai ya ka jing sumar ha ka kot ka khia ka babnya bha na ka banta ar banai kan thi ha ka lang ka ni ka district ya ka ni ka jing sumar on sa ai lengba ki khatnyo tali ki jaka ai sumar ki ban ai jing shakri ya komba shispa san phau hadu arspa tali ki shnong ki bahap hapo ka District West Giant Hills hakini ki arbnai ki ban wan ki pat nong shnong kin na ban yo ki jing sumar ba pher kan thop ya ka health check up ka jing test na ka banta ka jing pang TB HIV hepatitis B bat C rengkat ki jing sumar ru ya ki Katnat IMD kala penmi ya kajing maham bakala bandon kajing ther uslap uba jur bat uba jurbha hakikat tu kat ni ki benta jong ka District East Khasi Hills, Southwest Khasi Hills, East Giant Hills, West Garo Hills but South Garo Hills mentakasni. Kani katnat kala thuru bakala bandon kajing khil air rengkat kajing tir uperthat bat kaleli haki benta jong ka Southwest Khasi Hills, East Khasi Hills, Ribhoi but West Giant Hills District. U Commissioner bat Secretary bapet yaki kam ki bedai bat ka indor bar thau an ka jilla Meghalaya ula penbena baka dorbar senrai jong ka indor bar thau an ka jilla na ka benta usnam 2024 kan long na du ka arpulai tarik hadu ka laipo tarik menta ubnai nai lar bat ka tungila poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong apat ngap ya ka program ka babuhut